Ngel sha se ha ching el madem ke ching yap. Hangat, boleh fifim ngai se. Pak bahaya benum ngen. Nrete bros ching em ngin hap shinyo tang tek pop. Berhikam babhajungi. Ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki nong yalam shinong ka Persien hapo ka jialam wahe shinong uba Johnny Suchen ha ka khatkhandai terek urempang arjara punrio kila dawa yo wahe shinong ka lahalen ba udai ban panma hapo shitayo hanrai lum kumta kum ka shinong kamban si ban ujor shaki bor jong ka an kani ka jingdawa jong wahe shinong ka Persien kalong hadin ka jingkno jong ki nong yalam shinong ka huroi bat ka lahalen ba ka Persien ka day tang ka kentoy ne ka dong ka bahab hapo ka dorbar shinong huroi. Haba pensyai halor kani u wahe shinong ka Persien uba Johnny Suchen u loong ba ya ka Persien la seng nadu usnam kha khandai spa nyopo ringkat ka jingshong sok shong san hadu usnam kha khandai spa prapulai. Uloong ba ka Persien kala yoru ya ka jing itu na ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban longkum ka dorbar shnong ka bapura hapo ka ilaka Rembai East Jaintia Hills District bad la ay sanat ruyo uba Johnny Suchen kum wahe shnong ha ka arpu praterik ukala lingkot arajara rio. Ni kum ka dorbar shnong Persien ni penram jur ya ka jingkun tho wahe shnong lahleng wat ka shnong huroi ha ka khanru terik bnab arjar arpunriu ya ka jing ai sanat yau Johnny Suchen ubadai wahe shnong jong ka shnong Persien village East Jaintia Hill district ka jing pensyai halor kini kumne ba ka shnong Persien kala don na du usnam khatkhandai spa nyopeu ka ba shong suk bat ka ba khlem sha penthut hadu usnam khatkhandai prapulai na du balas dang ya ka shnong kala trekam kum ka shnong bapura bat ka balai luit ka ba don la ka jong ka rukom sensyar pajba bat tenat sensyar tenrai ha ka ba nongkong hapo ka jingalam Shri Solomon Khongla kum u rangba shnong ompat judon lo kono ka jing persya jing yakhi ne jing yakhja na kino ki shnong marjan ki bor sensyar ne ki jaka trekam ki ba persya ya ka jing long shnong kum ka shnong lak luit kala sya itu bat pediang pajba bat ha kaliang sensyar pajba ro ba ka jing don bat jing itu like lut jong ka shnong kala sya pensisya shushu da ki kot kisla sarkar ki balong ki sakhi ka jon memerdam bala ai ha ka like filtrik bnai bungkong khat khandai spa prapusan da ki sansnong kata huroi hingkria lejri lahleng bat Persien sya Honorable Minister Government of Meghalaya ha ka balak dew shai ba Persien ba ka Persien ka de ka shnong lailut da ki jong ki bosoi hi shithi ha ka khanyo saw arjar saw ba la pha daw inchas unkyang putra pos ka ba khot ya ka shnong Persien ban ai jingtip Syafang urang bak shnong sekretari khot BDP bat ke jingbun briu ba pin isai ba wat ka district administration ru ka itu bat sim ya ka Persien kum ka shnong like loy ration certificate jong ka youth sport club border Persien ka ba ladon register number house name khandai punya kala ban yo tang lengba ka jingdon jong ka shnong kum ka unit sensyar ka balai loi numison terik basan pra khandai pulai hapo admit pendik jong ka constitution of Jaintia Hill Autonomous District Council appointment rule khandai pra pulai ha ka ba ka kertang Persien village ka pau ha ka list number khandai hapo ka narpu District Council Constitution Rembai Dealership ka ba pensisya ba ka Autonomous District Council ka itu ya ka shnong Persien
Kisiti sorkar beper ki hukum tenat bat yakren hapedang kasnong umpersin bat ki tenat sorkar beper ha kisnam balalek ki bapen I ba kasnong kala syak sim kum ka unit laiklut ha kalyang sensar paiba ba hakini ki kot kisla baro ki pensisya lem artatin ba kasnong umpersin kala yo ka jingitu ha ki liang ka an sensar paiba bat riti dusdur kum kasnong laiklut nadu usnam khat khandai prapulai what ya ka supply what ya ka water supply scheme bala yo pediang na ka office PSE house nam arajar lai la pensisya ba kane kade kasnong bapura ka jingkun tho jong kite ki artli kisnong kalong ka bomsong nong rim bat persya ru ya kerti sensar patba khamtam yo he snong la leng bala kun tho la dabak latiak kan don ka jing yo snam bat ngi kerpat ya u bo un pan map hapo sitiyo lam unta ngin le katkum ka an ni kentu ya ki bor ka an bakin a ka jing da ya ka snong persin kini ki long ki jing pinsai na ka liang we snong da snong persin. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.